Narumpayu Neoskum, ka channel nam daki padba, ka briu nyotar. Usumbut Menteri Rambak ke Jela Bapej Katanat Urban Affairs ubak senya balang dhar, ulaong baki dan kinang yalam, ki balek sayaudo, imat tang hakapor bakrok vut, dakawipat ke jingmut. Ya kani ulak keren haka jingalang bo maunong rim hayaudo, nakabenta ban pentre ya ka face tu, ban pen keladur ya ka yaudo barokawai. Hakapor ba ujurip u Menteri Rambak hayaudo hau jemang mentausnem, kiladan bakan thok ba ulek bam jado, hayau nrai menta, pilayo i baka jingwan jurip, jang u kala ulong dakikam. Ulaong, shu ong ru bahakani ka face tu lamang biang hadu khalai poin khandai pusau klor nalor ka san klor ka balamang bat pentre ka face one nang tau ong ru bementa la pen kre ru sakumba arpho arfusan klor tam haka face 3 nakabenta ban pen klador purai ka yaudu nakwa baki pai ba hakawai ka sni kin sakhot ka yaudu da ka yaudu square ong ba snya bhalang nakaliang ba preston pat ulong bahadin ba andala deplut ka jing pen keladur ya ka yaudu ka ban pentre haki live face dan shu ki ban lek thiet jing thiet chakhandai lat tani sha police bazar henry borok kintu ilut cha yaudu andala dep ka face 3 ka yaudu kan kham itanat bon sha ban ya ka khandai lat ro ulong da ka ba benrap bakani ka kam baki le dai satya na ka banta ka jing mentoy jong ba preston ba snya balang lani konrat sangma henry ka dei na ka banta ka jing mentoy ki pat ba shwakani uong baha kapor bapha register kerteng ha hima melim ban yo ek jing kersan pisa ba shpo jar tengka bon ki bating namar ladan ki bapen choy ban be no yakina yaudu kani ka yaudu ka dei ka bapej da ka hima melim bat wat ka deputy commissioner ru kamla ban tuklar dei na kani ka daw ban kaliang menteri ramba rengkat lang ngila rai bangi dei ban lei e na ka benta ki nong de madan nang taw lo ong ru bo kwa ban kerpat ya ki agency bat ki company bapher bat kumjo ya ka KHDC bakan yarap lang ya ka yaudo namar ya ka hima melim de ka council ka badai pe kum tau ong bo kwa bakan tu ya ki pat ba bakim de e ban lap mi tang ban ya ben ya kho ya ka sorkar hnrei ru ban ken maulang ban duai tang khandiat ru na ka banta ki kam ki ba bha ba ka sorkar ka le